Ba la long ka tsunami ka plu kan sa paw, lynti kan sa paw. Kynmaw ba ba nga viral ka video em, nga pynïap ïa la jong. Nga khlem ïap. Lada phi dkhut, phi dkhut shiteng, shiteng ka mynsiem, hynrei ka jingim ka jong phi kam pat thoh ban leit. Kumno phin leit, phi hap shu im jynjar ha la ka jong ka jingim. Bad ka jingim ka jong nga em, ka long different ha, ka long ïapher ha bad ka jingim ka jong nga, pynïap ïa la jong katno sien. Nga kynmaw ba nga pynïap ïa la jong nyngkong em, nga dih Dettol nga khlem ïap. Nga leit ha pleng surok ban accident ba ka kali kan. Phi tip katno sien nga la kwah ban pynïap la ka jong ka jingim. Ha ïing jong nga em kim shah ban draw tattoo bad nga draw. Bad ka jingim ka jong nga em nga shem jynjar. Bad ym dei tang ka pisa ba nga shem jynjar. Ka pisa ngam khuslai. Ka kam ngam khuslai. Bad ka mynsiem kaba nga pait. Ba nga pait na kiwei ki briew, ym dei ba nga pait ïa ki family, balei em ngan ong ïa phi. Ki nongshim kabu ki bun. Ki nongshim kabu ki bun ïa ka jingim ka jong nga, hynrei ym dei tang kata ruh. Nga la pynïap katno sien ïa la jong, nga khlem ïap re, balei nga khlem ïap, nga lyngngoh mo. Nga ïa shu ïa phi haduh khmat, nga dei Christian mo, nga dei bala, nga dei Khristan mo. Nga la pynïap ïa la jong, nga khlem ïap. Ka jaka kam pat thoh ba ngan leit. Ym dei ban ïa bam para Khasi, bad nga kmen ka mynsiem. Lada nga shah kem, lada nga ïap ei ei ruh em. Lada nga poi jail, ka ba nyngkong eh ba ngan poi jail. Ngan sah patok. Tang ba ngan ïap hapoh patok. Hynrei ka mynsiem ka jong nga ngan ym ai jingsuh ïa ka, ngan ym ai jingsuh. Namar balei em, nga im marwei hapoh Bangalore, nga im marwei hapoh Bangalore. Nga im suk, nga im saiñ hapoh Bangalore. Bad ki nongleh sniew ïa ka jingim ka jong nga ki bun. Para Khasi dang lah ban shim kabu ban pynïap lane ban leh sniew ban ïalam dukha, ym lah ban long kumta. Shim suk ïa ka jingim ka jong nga, use ïa ka pisa ka jong nga, bad ha ka jingim ka jong phi ngan ym paw beit ruh sha jingim ka jong nga. Namar ba nga dei kaei, nga dei kynthei kaba shim pop bha ka jingim la jong. Ba phim lah ban tip, hynrei te lada nga pynjynjar, ba phi lah ban use ïa ka spah. Nga da shem mynta ar ki Khasi kiba shim kabu ïa ka jingim la jong nga hapoh Bangalore. Hooid, nga leit kwah ban ïoh ïa ki Khasi kiba best, ba best ba hapoh ka jingim jong nga. Beb, I want to sit with you, Beb, nice to meet you all. It's good. But nga don arngut ki Khasi kiba shim ban pynïap ïa ka jong ka jingim ka jong nga. Pynïap ïa ka jingim jong nga, wad ïa ka address ka jong nga, shim ïa ka jingim jong nga, nai tiap ïa. Hynrei mynno nga la kwah ban ïap. Hynrei ka jingim jong nga ka nai tiap khmat jong phi. Phi dei ki Khasi, phi dang shim kabu para Khasi. Ai. Ai, ba phin shim kabu. Hynrei ka jingim ka jong nga kren beit na ïa ki Khasi kumto. Hynrei phin wad noh ban shim kabu noh ïa ka jingim jong nga ba tang ba nga viral, tang ba nga famous. Nga jynjar ha ka mynsiem, ka jynjar ngan ai ïa ïa ïa. Namar ba ka mynsiem ka jong nga nga pait ha. Nga shah leh beiñ ha ka mynsiem. Ki dkha ki leh beiñ. Ka jingshim kabu kan sa paw. Lada nga ïap ma nga em, ka kabu kan sa paw. Namar nga hap i ban ap tang ka jingjop ka jong. Ka kabu kan sa paw, lada kiba leh sniew, lada kim phla ka jingim jong nga, ngan thut ïa ka jingim ka jong ki. Namar nga khlem ïap suk. Nga sah hapoh Bangalore, nga khlem pan wat tang shi tyngka ïa no ïa no ruh. Nga khlem bam wat tang shi tyngka ïa no ïa no ruh. Hynrei don ki briew kiba lah ban shim kabu ïa ka jingim jong ka Beb. Lada phi la shim kabu, nga la shah poi case, nga la shah poi kiei kiei ki case hapoh Bangalore nga la leh. Ai phi ki ummat jong nga kin jam. Para Khasi phi leh kumne em. Kynmaw ba lada para Khasi, ka ktien Khasi phin sa paw, ynda nga la ïap ma nga. Nym ai jingsuh, pynshim ïa ka jingim jong nga. Ki ummat ki jaw, ki ummat ki jaw, ki ummat ki jaw. Bad ka jingchem ïing jar ka jong nga phin ym lah ban tip. Nga im marwei pa wei ngo halor ka spah na ka jing lada nga donkam jingïarap ruh nga pan ïa i pa. Lada nga la pan ïa i pa ruh phi mut jim ka wi. Ngam shaniah ïa ki Khasi, ka dang wa kren beiñ ïa ki Khasi. Lada phi lap ba nga ap tang ka jingïap la jong, ba ka proof kan sa paw. Lada kim phla ruh ba ki leh aïu ha khmat jong nga ba ki Khasi, ar ngut ki Khasi ki ïalam dkhar. Nga ruh nga bun ki dkhar. Hynrei ba ngan shim kabu ïa kiwei ngam treh. Ba ngan shim kabu ïa kiwei ngam treh. Dei ka jingjynjar ba nga im marwei. Phin sa ïoh ynda ka bep ka la ïap em, phin sa ïoh ka jubab na ïing. Kumno nga pan pisa na ïing, kumno nga im ïa ka la jong ka jingim phin sa tip. Ngam kwah ban share ïa ka story la jong. Namar nga im suk halor ka kam la jong hapoh Bangalore. Hynrei nga khlem pan jingïarap na ïing, nga pan ïarap hapoh ba shem jingeh. Ym pat ïoh salary nga pan jingïarap na ïing, i pa i ba ai. Tang ba ki nongshim kabu ki shim kabu kumno ka jingim ka jong nga te. Ai ba ngan ïap, nga ka jingïap ha khmat jong nga la ap. Namar nga kwah ïa ruh ban ïap. Ynda nga la ïap em, phi tip. Para Khasi shim kabu ïa ka bep ban shu pynbeit la ka bep ban shu ai police station ha Bangalore la ka bep. Hynrei ka bep kam lah ban shah krem khlem ki daw. Namar nga dei ka briew ba shi dur shi sur bha. Leh katba leh ïa ka jingim jong nga, ap tang ka jingïap ha khmat la jong. Namar ba pynïap ïa la jong shimet ngam ïap. Te nga ap na kiwei ba kin pynïap ïa ka jingim ka jong nga. Namar ka jingviral, ka jingsapher, ka jinglong, ka jinglong. Nga la thait ban sngap, nga la shu kylla kum ka briew kaba bieit. Shu kylla kum ka briew kaba bieit. Hynrei wat la nga bieit katno ruh em, kane ka brain ka jong nga em, dang sngewthuh ban.